U Bah Hamletson Dohling, Chief Advisor ka Sorkar Jylla, u la thung mawnongrim ha ka 13 tarik Nailur ha madan Maroit Presbyterian Upper Primary School ban tei ïa ka ïing skul kaba thymmai ban pynheh bad kyntiew kyrdan ïa ka sha ka secondary school. Ha kane ka sngi la don bynta lang u MDC Mawthadraishan Bah Jambor War kum u symbud kongsan, u MDC ka Mairang Bah Batskhem Ryntathiang, ki dkhot ka Managing Committee, ki nonghikai, ki khynnah skul bad ki longkmie longkpa na kane ka shnong. U Bah Hamletson Dohling ha ka jingkren ha kane ka jingïalang u la pynpaw da kaba ong, ka la dei ka por ban kyntiew bun tylli ki skul na nongkyndong sha ki kyrdan ba kham hajrong, namar ka jingdonkam jong ki khynnah skul ka la nang heh bad nang khraw katta katta ha kine ki sngi. U la kular ban pynnoh bha 10 lak tyngka na ka bynta kane ka skul khnang ba kan kiew irat ha ki snem ban wan. Te to kum ka dak ban plie ïa kane ka pyrda, kaba long ruh ka dak ha kaba na ka liang jong ka Madan Maroit Presbyterian Secondary School nangne shakhmat ka la pynshong noh ïa ka course namar ka secondary section ka jong phi. To U Blei ïarap bad un kyrkhu. Te ngin thap tang ïa ka. Ba ngi nang sah yn pop sa ba khei. Ngin pyrshang ban leh kiei ki kam ba myntoi bad ki kam ba pynbha na bynta ka imlang sahlang jong ngi. Bad shisha na ka liang jong nga, haba nga phai nga peit ïa ka skul, nga ïohi ïa ka jingkiew jong ka skul. Kum nang mynta ka enrollment ka dang duh kumba 230 ngut. Phi la ai ka jingshakri ïa ka shnong ka thaw ha kaba ïadei bad ka jingnang ka jingkitkhlieh jong phi. Wat nym sngew marwei. Kum ka district, ka shnong, ka balang, bad khamtam kane ka skul, ba phi leh namar ka kam ba don bun ba ban wan ban ïarap ban kyrshan ïa phi. Ba ka jingpoi jong nga mynta ka sngi hangne ruh kam dei ka plan ka jong nga, kam dei ka jingplan jong ki pastor ki trai seng hangne. Ka dei ka plan ba U Blei u don ban wanrah ïa nga hangne hapoh ka shnong jong phi. U shakri barit ba ka balang jong nga ka don hangtei hapoh balang Lummawbah. Nga dei u riewdkhot jong ka balang Presbyterian hangtei hapoh Lummawbah, uba jingkyrshan baroh ba ïa ka balang ha ki bynta kiba pher bapher. Blei u don la ka jong ka plan. Bad na ka liang jong nga, haba ïa ban ïakren, ngi sngewthuh kum ka skul phi dang donkam ïa ka jingtei ban shna ïa ka skul ban heh bad ban ïaid. Kam dei ka kam kaba suk kum ka managing committee jong ka skul ban shu pan shi pan ïa ki khynnah skul, ïa ki kmie ki kpa, ka long kaba eh. Kam dei kaba suk ban shu sei shi sei ïa ki bynta bapher bapher jong ka skul. Ai nguh ïa U Blei ba u sei ïa u shakri barit, u la nang la rem ha ka election, U Blei ïa nga u buh ha ka bynta kaba biang ha ïa kaba nga lah ban trei bor ba ym shu mynta ka hapoh ka Mawlai constituency. Kylleng kylleng nga leit ban trei ban shakri na bynta ki paidbah ka jong ngi. Bad mynta ka sngi ba nga wan hangne nga sngewthuh shai kum ka skul phi dang donkam na bynta ka building jong ka skul. Kum ka jingïadei kaba dang kum ka jong nga bad phi kum ka district, ka Nongrymbai district, ngan sumar shuwa 10 lak ban pynïoh na bynta ka building jong phi hangne hapoh Madan Secondary School. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong ka jingïadei jong nga bad jong phi. Hynrei ka bynta kaba ar pat ngin dang ïakynduh, ngin dang ïakren, ngin dang ïakhana, ngin dang thaw, ngi lah kine ban thaw, ruh ban kyrshan ïa kane ka skul jong phi. Kane ka long ka bynta kaba phi la ai nga ban pyrshang ban ïarap na bynta kane ka skul. Hynrei ka bynta kaba ar ba phi la buh ïa nga ka long ban pyrshang ban thaw ïa ka grant na bynta ka sorkar. Ïa kane ngan pat ai kano kano ka jingkular, ngan da shong, ngan da kylli pyrthaw shuwa napoh ka DSEO, DSEO, kano ka lad ki dei ban leh. Ngi pyrshang